Ka jing tendo ka jong ibati eslendo ha jing king shwer kata ha ka lai phui tarik nai ban nyo arajar fulai kapan long ya ki pai ba ki ba I na ka mata ban lek ya kop khwai do kha bakinum la ban apshu ya ka te ki tarik ba ma I labu kata ka long ha ka kharsan tarik nai ba phra arajar fulai ka ba dai ka si shuti rane ka independence day ma kata ka daw ka jing tendo ka jong ibati es ha ka dai ki si klolong de si ja ka ba I hun abang ipek ya kilo kha ka ma I ila yo ban phe ha te si nama kata ka jing yakop phai do kha ka ban salong ka kharsan tarik nai ba phra arjer pulai ha jing king shwer ka badai ru ka pung jong iba ps lendo nama kata ka dai ru kalinti ka ba de ya na mairang shakinchi jong ka eastern west ka hill district ha ka tai ka jing yakop phai do kha ka dor tiket ka long tang kumba kharsan spat ka shirwiang lane uwei kwai kinyo ha ka price kinumbar beningkong ka long arlak tingka nanta pinyo ka price ke ba arter ta hadu ku number ka ship ho pinyo silak ka way urawan nanta ka number ba khadway pinyo at hojar ba kumjuru number ba khadar pinyo ship hojar nalor kita ki price ki bahanang ondon ru sa kumba live hoteli ki construction price ba kita ki long hagji yo ka ba lai hajar ka way urawan ha ka tai ka sngi kan don ru ka luki draw ka ba itna ba Bapun sultanat ya pi ki paj ba rawan kumjuru ya ki paj ba ki bawan ban saki hak te kisni bat kedor tiket kalong tang kumbal lai spot tingka tiket lan ne san spot tingka artuli tiket pinyo aka price ki baningkong da ka Scorpio kadeka new model lan ne da ka pisa sanlak tingka nang tau bawan number ba ar pinyo silak tingka nang tau bawan number ba lai pinyo san hojar nang tau number ba saw pinyo adu ar hojar tingka Bat kapor ban punya lekah ya ketai ke luki draw kalong hakapor ar lai pro pm nama kata hakatai ke sni kharsan tarik on bi tiket luparu nadu ka khat sau tarik mai pra arajar fly nadu kapor lai beje no phaisni bat ban sha ban rung hakapung kan long nadu kapor sau beje no phaisni nabar kata perlok kumba pitip ba iba yes lendo ilang brew iba mang bha kuno ban kun subha ban pun sutanat ye pi ku perlok rawan long ru ubreu balak ban punyai baik ya kam khwai do kha long ru ubreu bosbun ubreu ubonju ukwa ban bam tangilade ri long ubreu bakwa ban ailam nanni ban pun subha ya klok rawan nama kata mana kipor habang ui haba punya ya gene gejing kop khwai do kha bisen bai lasu thu ba inum du shu ya gejing penuk ju umta uju plus yang ru ya ki price nak banta klok rawan nama kata perlu rawan sachi senpan iba tias ndo ikirpat ye pi ki perlu ki baju ai ki kersian ni ina ko ke por sngo ba banum klep kinya lek hajim kin shwer haka kharsan tarik na pra arajar pulai naga menta kaneka fishing competition haka tikisi kuleshi bo Stop. 21.